HIV/AIDS Control Society kita ayah ke jing pensai sepi kipat ba nakot nawar sepi kipat ba kunjo ya ki famla ki rangka pan siaplan hanor kani kemat kepada दोस्तों, भाइयों और बहनों और सभी मदर नीटिंग भी खतरनाक है। यह बीमारी जिसे हो जाती है उसको पूरी तरह से ठीक नहीं किया जा सकता। ai kuble ya phi ba phi la ai ke ne kala Pasat lam kato kat ne ki jikran akan ne kapor tengah ai kuble ru ya ki nong song snong jong ka madar ting la ki badon apo ki dukan la ki badon apo ki ying gisam apo kali lane ki bayang asrok ki ba pensya skor ya kene ka khubor ka bangila ban ai na kene kapor ha kene kapor teng ai khuble ru ya ki nongshat ki bala pen i la ki jong ki sap ba Michael Simli nantaru ba yo Norway ba Anthony Krim khuble sibon san hajar kin di tang san span dur spa tengka oi bum tet ki ba bon ki patet